kublai step ye pi wa ro ki pralog ki wasnyao suk wo up ye ki kubor wa phalla ha new channel ki kubor wa phalla ki wa kwa open snyao chapi neg step wa yap ar ngut chi pa yu du nei bha ka kande ki pop chi te ki pralog wa ro de em ka wi ka kubor ka wasnyao phalla ha do kate wa ki ar ngut chi pa yu da cha yu ki ha karel ha ka wi ka district wa tip kam ka alwar district hadin wa ya kande pop ji ki haluti rel te tons dangi chi ki kubor ki ar ngut chi pa yu ki wa ya panlai jingut hai kande ki ya ka wi ka online game ka wa pau nam bha wa tip kam ka game PUBG ha ka phone yong ki hei por wa chong ki haluti rel da cha yu ki ha ka rel ha ka wi ka district wa tip kam ka alwar district ka jilla Rajasthan nin ka sngi sai jain da ong da ki pulit kini ki wayap da tip pertu ya ki kam u Lokesh Mina wa ar phau ars nem irta wa udia yong u Rahul wa khat khandes nem irta kini ki arngut to ki wapan khre namo ki wa prepare ya ka competitive exam da ong ki pulit u Lokesh Mina wa u Rahul da ya chong ki haluti rel hajan ka sor robas wa ya kande PUBG ki hei por wa cha yu ki ha karel kini ki arngut de ya penlai jingmut wara ki cha ka te ka game hado wam snya wei wam yu de ki tang wa wan ka te ka relle da ong da u assistant sub inspector ka Sadar police station u Manohar Lal kini ki arngut sa ki wa ka payu wa he yong ki harubas kat wa upa yong ki sa u chachnong ki kachnong wa em hajan kachnong tela ha Alwar district ka Rajasthan ya ki met yap yong kini ki arngut da ikhti cha ki wa hayung hasem yong ki hadin wa da dep wo le ya ka postmortem te du kini don hi ki khubor wa phalla ki wa kwa open snyao cha phi ne step ye ki khubor da poj wa kun khuble ye phi wra snyao ba ham dam ye subscribe your new channel khnang wa yo pten cho phi yo ye ki khubor wa thme hek ten panar khuble chi bon sngi wa su ko kmen ye phi wa ro